play api kamen kupara au try Jesus Christ. Kani kesengi in ya puson ar kaktin jong play sa sin pat but ingin puson na si ti jong Paulus apostol sya ki Roman long pakhat ar dekat ke ba iwe pat ar. Dan kumta ngakarpat ya pi ko para da kajing snei play. Panaiti yala kimet kum kajing kenya ba im bakoi bat bapen hun yau blay kabalong kajing mane jong pi kum kiba tibriu tiblay wat penyade yala de bat kane ka percai harai to keladur da ka ba penthmai yala kajing mut kenang ba pindubla ban bicar ka ai kamon ublay ka ai ka ba bapen hun bat ka ba janai tien jong try kani ka siti jong Paulus apostol sya ki Rom ka ba hikai kumno ba ngin penlong ya kamet jongi kajing kenya ka bakhoi kolmen ka para ujisu ulawan bansim ya kamet ubreu kamut kajing wan long do ban long kum ubreu ban sim ya kajing long breu kenang ban penduk ya kata kepala don hau breu kepala penduk ya ubreu ban yo ya kajing ai jong ublay ban long ki bom yap ban long ki bakhoi silenter kajing khat jing wer jong Paulus apostol kalong bakumbau jisu ulawan bat ulapan khoj ya kamet takaba usyayap takaba usyak sitam kadai yangi iwei pa iwei kumboong uwei u pabalang lene u nong batai pensyai ya ka bible ya jing thau bokoi u ba kerteng u ambroyastar bat u batai ba kene ka jing isnei ka jong blay halor ka jing em ka jongi halor kamet ka jongi kumbau jisu ula wanra ya kajing isnei jong blay da ka ba u yap ha kamet lengba kamet ka ba ula sim kamet jong kajing long breu ba ula sim la yap de kede kajing khat yangi hangne da Paulus apostol ba omdei bangin penyap ya kamet de ke bangi de ban penyap kede ya kapop ka ba wanra ya kajing yap jong kamet namar haba meningkong aba ublay ula thau ya ubreu siam la thau ya ubreu ba un yap nari ba un im junom bat ulong ba khoi junom reina ka dau jong ka pop ubreu uyap bat im du im dam namar kata ke jing khat jong Paulus singi kalong bangin yap ya ka pop bat bangin im bat utrai namar kata to ngin yai tresitam baik ki bang ngile ha kane kamet ke jongi kanang penlong ya kamen sem jongi ban yap ti kumno bangin le ya kane tu u Paulus u kaingi ban IT ya la kimet kum kicin kinya ba im ba khoj ba penhun ya ublay ka balong ke jing mane jong phi kum ki ba tibriu tu play de ya kane kamet ngi de man penlong ka ba khoj namar tangki ba khoj kila ban yo ya kajing ai ublay bat ya kajing pen im bat ya kajing yo ya ublay nangta kajing kenya ke ba im de namar ngi long kamet ba im de ngi de penlong ya kajing kenya ba im om ke bayam mandai pagi beri kila kenya ki penyap ya umrat dan ki iru gentil le ki penyap ki khun la jong ru ban kenya ha kita ki blay thau ya ki ba ha kasam sis pa andrew ngi siam ba ki kim kenya ha kita ki blay ki kenya ha ki ksoi ti kumta ti kene kecing kenya jongi hangne kecing kenya ban penyap de ngi penyap no ya pop ti kane ke cacing kenya jongi ka penhun ya ublay di susu ubatai kuno ban
la ban le ikane wong wat pen yela de pat kane ke percay hari tu keladur dak papan thamai yala ke jingmut te ke jingmut jing perkhat jungi ki dei ban long ki ba kala kim dei ban long kita ki ba wanra ya ke jing long po ha ka long breu ka man breu ki ba ngi long kita ki ying song blei ka met ke jungi ki ba u hikai o Paulus ka siti jung saki nong Korin kalau nong ke balai bat ke kalau nong ke bahan riu ti kumta ti ngi de ban penel de la de tang bat ublei tang ye ki ba de ki ba haneng ong u Paulus ha ki nong Kolose nong ke balai ngi penel de ya ki bat ngi wat ye ki ba long haneng kemut ye ki ba de ki jong ublei ye ki ba don habeneng wala tangi mi i hendai ngitip ya ki balong haneng bat habneng ki tang kita ki ba ublei us ngau ba ublei u sngau i ublei bat hangta apa ublei ulong ba khoi ba ngiru ilong ki ba khoi te kata ka ki ba haneng te kumta ngi de ben keladur ha ki jingmut jing perkhat jungi namar balai ki berkhoi ki ba ngi mi ki sedang na ki jingmut jing perkhat jungi na ka nut ki jungi ke bau Jisu hiru ula keren ula batai ha gospel pengisem gospel kum Matius bat ke gospel kat kum Markus din markata tu ingin peni keladur kum ne kenang labangi peni keladur ya kijimut je perkhat jungi kat onot jungi ke bangi la ban tip ni la ban tip ke kamon ke jong ublei ke babha ke penhun bat ke penjanai bat ba ya kata ke ba ublei usung bahai ngi Andre yakini berkhoi ngila ban le tang lada ngidon kada onot ke ba khoi ka jingmut jing perkhat ke ba khoi te kata dau u Paulus u ka yangi u kuntu amde tang yaki roman hangne Andre yaki nong rom hangne Andre ya parkhoi ki Kristan ya parkhoi ki breu amde tang Kristan ya parkhoi ki breu bandon yakene ke jing keladur bandon kada onot ke ba thamai mo te banlong ki ba ti breu ti blei di kini alam yangi sya kata kapan wanra ya kata kapa uong pan penlong ya kimet jong pi ke jin kenya kapa im IT ya la kimet kum ke jin kenya ba im den mar kata kon men ko para tu trai ni rap yangi banlong hakene kedur ki penlong ya kimet kenya ba im bat ke ba ar ba wan barwan ra ya kata dak kepangi pen kela ya ke jingmut jing perkhat jungi pan pen thamai ya la ke jingmut tu trai unya rap ingi dau man sem bakoi bat dak jing dak keteng jong Jisu yakini parakhoi ngila ban le namar utrai u i yangi en yaro yo trai Jisu Kris jenom la jenom amen hak teng pa berpun man sem bakoi amen.